khubor ka Batesi TV. Ka Bolt, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Ka Luzia's Kitchen, ka dukan die bam ba la seng da ka Kong Luziana Wahlang, ka la jam sa sha uwei pat u mawmer da ka jingplie ka dukan kaba thymmai ha Mawlai Phut Mawri, Shillong, ha ka 17 tarik Risaw 2025, ban die ki jingbam bang ba 30 jait. Ïa kane ka dukan die bam ba thymmai la plie da ka Executive Director jong ka Meghalaya Basin Management Agency, ka Saloni Verma, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong u Reverend W S Majaw, ki bahaïing hasem bad ki dkhot jong ka pyrthei. Ka Kong Luziana Wahlang da ka jingkyrshan jong ka Prime Meghalaya bad ka Cohort 5 ka la seng ïa ka Luzia's Kitchen ha u snem 2020 ha ka shnong Lum Mawbah da kaba buh ïa ki jingbam Khasi, Korean bad Chinese. Pynriew spah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Ha ka jingïakop ïalehkai, ïa kiba jop ki ïoh ïa ki medal. Ka kyntien Khasi ka dei takma. Ki don lai jait ki takma. Gold medal ka mut takma ksiar, silver medal ka mut takma rupa, bad bronze medal ka mut takma mong. Ym dei rnong, namar rnong ka mut brass ha ka ktien phareng. To da ïa kynmaw kyndit ho. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.